Iroi try sesin pat ngai kble pi baro ha kerte ke badun bor jong jisu dengan dap da kejing ngau ka bakrau yo ble ba u la penla ya nga bangan snai kini kada wai pynjah Ñiuhlieh bat menchuang adang perkat tang ha po lai post snem te henry menta don i me i bala nyop san snem i bala le lut ke kle pa ro khoi te henry ila persyang menta de kini ke Umphniang bat menta ila ta la kumba lai benai bat lai benai ila ta bat pet ngan pen ep kini kedur kala long kumne te pila yo i ketu kedur lai benai ila long kum tu te kemut la dale bet tik tik kumba nging ila batai ne em ban chim lut ikitu kijing don gambar khot ki bayade bat Ñiuhlieh te kemut hisnem la khia hi la da empat khia ru pila yo i hi ba ki la bon hi ki bala khia namar nga mentang la ta pra benai tik snyu jonga ki ba bon ki la yong ba dom dei ratang manga ki ba bon ru te henrei don hi ki ba suta menu mala don le ki ba lut tang shibilor ru ki ong ba klem khia henrei kim tip nga la lut kanu bilor ya khatsan arpo bilor nga la lut nama bang ta shibun te nga yu i ba ka don chisha ka jing khia bat de bangi thok de bangi shukor te henrei namar ba empat khia ra pura te kibriu kin nampat la ta ban yo i la stana ki wan kendo ing amar khmat te ki yo i te kemut ki nget henrei la shupet na videos te kemut kin nam la rata ban shania ken te henrei kalong ka ba shisha pat ka ba kala ya rap hado kata kata bat kada ya rap hiru lada le lut kumtu kumbangi batai namar ba la penen kam de shampoo na dukan kamu uslem ban ya rap te ha penen kam be de ni shampoo ki ba ai mangi ki ba ka chemical kala yap no namar bangi la ai bon ki kan bat te bat kasnat ru hab dan kaman penen kaman rung ba ka to ko Umphniang shapo klik nama ka to kasnat na yo kanam long te don ru kum ka tu hi kasnat ka be sriem tamba ka ya pher pat te ka to ba ai mangi te ka de ka ba biang te sat chwada ka tu te sakru i ka tu ka Umphniang pynjah Ñiuhlieh te ka tu ko Umphniang pynjah Ñiuhlieh ru de pen ngat lang ba ka tu ka sbo ki don ki bata betang itu Umphniang te kan nom ya rap re na la sa tu ka sbo te ki phone nga ki on khle Umphniang teng on khle tamba kan nom trekam shure te mentang ala khang wat ju khle shure han re shukun ro ba ta lang ba ka tu ka sbo da wai te ka mot kan ya rap kloi ken henry la dak lem don ka tu sbo da wai pishu ta tang itu ibas ngur na jrong te kemut kan nom ya rap raken te la pita hi kar kom ka bangi la patai te kemut khia be tu du jing di ya mentangi ai free la da phi tu powder yong te penden kam lang bo tu jing di phila nang kloi ken te ka Umphniang Ñiuhlieh ta sau sin hite yo da phi ker ke ban slek khle sau kan ta e la da phim ker ke e boro shimiet ne boro hisngi te lada phi phemle rai man ta hena ai bun u powder yong penuna u hena tur u pen stat ban pynjah ya u Ñiuhlieh bat ha ka ju ko por u pen scam yu usnyu da phi ta lut legi ni benta bajrong bar khoi nga te ki tu benta bajrong bar khoi nga ta u scam usnyu unam de kot resteng gum tu unam pat pna ra usnyu tamba wat ju kan thera pat kan ya usnyu te kemut u yarap kloi kan ya uni u Ñiuhlieh te kemut kumno te yela de ngala itu hi la dangale tikna hisnem kamot ngala khia hi tamba mentang ngam da khuslai than chure namar ba ula itnat da umpat ki babun ti gila yong te henry don hi ki badang sauru tamba ki sauru ki sau brown ki sau itnat tenga itnat tenga am da khuslai than chu hira kata kata am der kum hakini gi sngi bala let no ta sauru sau ima te henry tang shta mriu bna la da pila le tikna ula wandur ken namar itu wi kong ngapet nga isen e bah baro shikatu mentapa dapat ula itnat ba usnyu ula wandur ken te ta da ka jinget ta tes ta tikna te kapa khammentoi palat uni u dawa Ñiuhlieh jongi uni hena jongi kalong ba pen hap snyu ken ki hena na yo ki ni ki rong chemical tek pen hap snyu te henry uni jongi pa uper pen ken yo snyu te henry la da phi shu ta tang ni ko Umphniang u shampoo phim penan kam phim ai te kamut kam mentoi re ken da phi ta ru lot kai tang ka pisa te henry la da phi ta pa ha kor kom ka bangi ngi patai kamut tang his nem phen lot ksan te tang his nem phen lot ksan tang ba onda phila khia ru phi ha thu inga bangan batai ba unom mi shopat utu Ñiuhlieh te kamut an phe la khia sinan be shdu ki sen la khia sinan be hi ken namar ba wat onda la temen ru Ñiuhlieh unami shure la da phile ha ka ta kom ka bangan batai namar hooj pra post nem sheneng la de hi ban mi Ñiuhlieh
tambah haba ngibam pat kijing bam ki batei te wat ka tin jong blei ru ko ong ba ngin samla sa mo kum kapuk ni te ta ka daw ki don ki briu ki ba wat hadu bandalet na ne perthai ki la temen ru kim pat mi Ñiuhlieh kat badon pat ki badang pras nem ru ki la mi Ñiuhlieh te ngim la te mangin ong oi sin bala temen ngin mi Ñiuhlieh ba o badang kena ngin mi te han ka syong ha kor kumbam ka jongi ka syong ha kata kan ka ba ngi nang ban sumare ka met ka jongi rengkap ru ka ba ngi pen sngob hayo blei ken umde ngi sumar tai ka met ka men simpat ngi klem sumar te ngi ai ki dawai ki ba pher hang ni hapo kanika jaka ka jongi bat ni phalam ru shi ki jaka ba pher kum shamaupat tang ba shamaupat te phia ban ong shuang sa phalam pat arsi te kum shakle riat chajuwai shanong ston chamai rang shamot pran sora maureng kneng te ngi ai ka dawai piles ngi ai ki dawai i kha ngi ai ki dawai kluding ngi ai ki dawai pynjah jingtha ngi ai ki ne ki dawai pangmat ngi ai ka sabon sai khmat ka babes bah na du bang sai dak tu ka sabon te ka dur jongaru kala itna ta bah po video phinam I thu re shi phang la bah priu shi phang nas new priu shi phang la isamla shi phang la itmen kata ka julong hapo ka phone te phinam I thu re ka dur ka ba shisha te hande de pi I mat khmat te phin kham I thu ken te ka sabon slek kle ru kamut kini ki ba ta Umphniang mi snyo te ka bes ka tu na ma ka pen mi snyo tu ka sabon slek kle jongi ka pen mi snyo te u shampoo ru u pen mi snyo hi ha ka ju po tamba u pen scam yo snyo u de bet u powder pen sange jing hap ken te nga su komen shisha na ka mta ka ni ko Umphniang Ñiuhlieh to play ka jing su nyo ban kur phui phi bra khwat ya ro itrai